Ka jaka jungok kaya kapung yam hamau yong rim kala kala long ka jing isat met namar ka jing shapan kala ketembret nyut aki brio kiba don jingket kli kiba yat bayang lengba ka te ka jaka. Kane ka jing shapan ja klia ka pen ngok khia hadu kata bar haka step jong ka arpoi tarik unok pra arja arpulai uba Nicholas J Kharkam ni lani RJ Niki kumunong ra khubor ka mai Meghalaya my pride campaign ringkat ka jing tre lang bat ka dor bas nong mau yong nong rim seng samla bat sengken thei kila pen long ka jing lek pen khoj ya ka te ka jaka. Ki noy lam snong ki lapan pau ba hadian kani ka jingwan pun khoj lada don ki badangwan pun jakhliahi na kaliang ka dorbas nong kanam ma bat kan le da ka bating e halo jengni ka phang jing berpathar kini ki khamtam ni plastic ki nyut kinyer ki ba na tungkong yeng jong ki nong choslong ba per jong ka sor na ka por hi na kaliang jong ka dorbas nong moyong rem nakapor ng dikmi kini jaban namantang lamana nakapor ya ki nong jong ka brief new trip hi bakin kinumle pathar bakin number pathar namar kani kalong ka penisi ya kisnong kithaw khamtam ya ka ni ka jaka go kai jong ki terus mag gon nabar te kum ka kador basnong hi kanumap manglalap ya kerteng katu kat niwat kibala wan berpathar sania ka address jongking layo ka papaka badang ni sekman mat nakaliang ka doras nong ya gitu kibri ki bangilalam nginum map nginle da bateng e bat kandon ru ka fain ka bahe nakaliang ka doras nong kom ka jing pesaja ya gitu kibri ki bon berpathar ya kinyut kinyer khamtam kini ki plastik ki jaban ki hogis nadu ki bamlong su banong no jil penengkam ba per iba berpathar hakni gelenti sengkian nadu nang tenapo moyong rem ke bahak apa upur sa moyong rem ter cadu sisi po dam cikian juga dam kabrang hak apa ke area jong ka dorbas nong moyong rem te kubli sibon ba ning ya ka ai gejing dan bentalang jong pi banyarap nang benta ban pensau lang sebaro ki nong seslong jong kabri nyong trap makin sim ya kani ka senjam ba kilong ki bede ko le suba haba pi bon brek cha kilong jo ki wei kamot hal yang ka jongki bidai ki ba lengkar ki bamla bante lakam kilong ki beri belengkar haka ka khoi ka suba pimna bante lakam ya ki yeng ki sem ki jongpi kani kalong kanuksa sedang sona yeng mat sala benle sabar jong kislong sabar juga yeng ke jongpi halong te benta yung sya na kaliang katurusim kilawan ban inspection dim kilalap kilakier no sibenta jong katu bagila mana ki beriu nomor hangting dan ki kirang badong ki bapai ya kani ke parking hangtai baki dan na ki ba parking te yaki na kaliang ke jongi ngila ong yaki ru bapai wanum sya su iki beriu bakin ya hak te benta dengan kapar ru ya ka terusim ba dalong ngabala bakin le kham kloy kram ba kanum swaban ja kanunong kapasniu ngila an bahaswa pau ya jing semongo ya ka dor basnong oyong rem irong basnong irong badong presiden seng samla ki dikot jong ka seng samla dikot executive member jong ka dor basnong ki long kme ki badai sibenta jong ka seng long kme ki balaya sim ni ka jing ba kre banyami pajba kme banya don dekat dan banya senran lem bangin yok ban wan daladi hi ban yok ban wan ban le halor kane ban nibo ru akne ka por ya ka jingkeli ba ladang ikwa sisya ya ka jelam kalia ya ka sor silong kam tame ka ka jaka ka bolong ka long kum ka kidwi lani kata ka benta ka ba pediang ya kipat turis ki bawa na keleng sya ka sor silong te kumno nakaliang joka Meghalaya tourism bat nakaliang jong giwe ki transfer karu bakin sim ni ka jingba kli hakaban pek ya ka khut ka suba jong ni ka joka ban semran lem ya ka dorbas nong ban yarap lem ya ka dorbas nong bakin langla ban tresit rem ban wara ka khut ka jing suba ya ki pajba baro ka jing tepat kolong ba kani ka jing le kadai ka jing bam sutyo jongi ki trais nong bat kumju ki we ki nong we ki babuhai snong ha jongi ana ha ka ba ngilap babun ki nong we ru ki babuhai snong ki le klem ko na ka ba ki bret keleng sodong ya ki jobo jaban kumang ili hang te halor kendiat bat menta kumang ni ru ngilap seki sebut hakaba kibriu kibasa hagi dong snong kibaper jong kasar sulong ki one bread hadu hang ne hakmat kane ka viewpoint kumbang ila pasaki yak ne kapor te kacing kepat kalong ba
nginon kam banda perkat sani bah halor kami ke isu nomor kam de ke isu ke batang mentah ban ngi kemen banang ni sikmat nakaliang jong sarkar Meghalaya bat kamdam ga jingsin jong ga jimba khli bat ru ha ka jing treyang bat ka do basnong moyong rem nyen la benwara e ka jingkla ka bangi angnut